Baroh naduh i. Kumjuh ngin dohrai bad kiwei kiwei ki staff napoh ka district, ngin ïoh ban bynta lang ka sngi kaba mynta. Hadien ba ka sorkar India ka la jied kyrpang ïa ka Ri Bhoi District kum kawei na ki aspirational district kaba tip kaba ngi tip. Ha kaba ki dang don shibun ki jingïarap kiba nang wan kawei hadien kawei. Ki la ym dei ka extension building, ki la ym dei ka quarter ba sah ki nurse, bad kiwei kiwei ki jingdonkam. La pynkylla ruh mynshuwa ki sub center, mynta ki long Health and Wellness Center, HWC. Bad kaba sngewkmen ka long ba ka dei ki jingduna kiba bun kiba don, hynrei ka sub center ka ïeng, ka sub center ka shakri ïa phi ha ka bynta. Khublei shibun ïa baroh kito kiba don ka bynta kaba khraw na ka bynta ban pynlong ïa kane ka jaka sumar kaba lah ban ai ka jingshakri ïa phi kum ki paidbah. Ka sorkar jylla bad ka sorkar pdeng ka dei na ka bynta ban pynsuk ïa ki paidbah, ban pynthikna ba ki lad jingïarap kiba pher kiba pher kin don hapoh kane ka jylla. Ka Ri Bhoi District ka dei kawei na ki district kiba ka sorkar ka phai khmat kyrpang na ka liang ka sorkar pdeng bad na ka liang ka sorkar jylla ruh. Bad hapdeng kine ki jingïaid lynti ngi ïohi ka jinglang nangkiew na ka por sha ka por. Ka sorkar ha ka jingpynman pisa na ka snem sha ka snem ha ka budget, ka tnat kaba koit ka khiah lane ka health ka dei kawei na ki tnat kaba bun bha ka jingpynman pisa. Te mynne hato hato hi nga la phone ïa u executive engineer jong ka health engineering wing. Bad ngi la batai ïa i engineer iba wan iba don bad ngi mynta ka sngi ruh ba kine ki structure kiba la rim kiba la kham slem. Te kine kiba shane thymmai mynta dien ba la kham pynheh kin kamra. Te jong ki namar ba dei ba rim te nang kham kyndon mynta ngi la ïakren ban phah ïa ka proposal ban kham pynheh ïa ka dung. Khamtam kamra ba pynkha khlem, labour room kamra ba pynkha khlem.